Alice Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju setenat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Lada onya pai se pang kajing kun hapdeng jongka Rusia bat ka Ukraine. Kalajan long kum ka te ka kerteng bo u Shanghai ula tho haneng. Namar one bom ki sipa jongka Rusia. Syaki benta jongka Ukraine. Tang sipang saka Ukraine kala lej bom kala. Iya ka Rusia. Lada kispai ka Rusia kin sedang daga ground operation Henry kila siapan pai kelano ha kispai yung ka Ukraine. Latang hakikat to kat ni ki benta ba kispai Ukraine kim simla ban khanglat ye kispai ka Rusia. Lada kispai ka Rusia kin bom da ki drone kispai yung ka Ukraine ro kila yo ban pen pai kala ling ba ki drone hi. Ban bom kala ye kispa jo ka Rusia. Dei hangtei ka jingya satar ka mar kaliang ka penlong ba om shimdon ba job om don barem ka shu sakut tang ha ka jingya keput mar kaliang.